Hakilum bat kitem berjerngam jong ke jela Meglaya. Uba rojinyar longsiang ubriu uba iet ton ya kejeng internet kami mariang jong kani keri ba iet kejeng u. Bat ula rai kot ru ban wanra ya kejeng kala. Ula shima kejeng ketli haladi ban penkut ya kesnong ka tau kejeng u. Bat ke ke balas dang tangkum kejeng persang ke berit Shen kala long kejeng trei ke barat ba. Nadu kakarta ke barang kat saus nam uba rojinian longsiang uba day unong shnong jang shnong pen ursla ula IT lut yaladi ban kentiu ya ka jingko jing suba ban penne pen sai ka mariang hapo ka shnong ka thau jong u bar kumju ru ha ki jaka ki ba markham da ka bayo man sim na ka jingtrang ban yo ya ka jela Meghalaya ka ba khamkhun ula trei khlem chok that ban pen ki wei pan da ka ba pen nuksa shaphang ka shnong maulunong Kasnong ka bukut tam hapo dauba Asia kum kanong muna nakabenta ka jing penne pensa ya ka may mariang ya kani ka kam na do barang khana dang khat saus nem ngala trei kani ka kam ngala li khar ngala li wat keleng ngala thit se kisnong di breu keleng bat ka chu upor nga chi kai tadi ki breu na do dang khat saus nem don ki bar ki ben don ki basno tenat habang hikai ki te nangta ngala sedang ro banseng ini kedukan sethe sethan wardauki pendusla han pendusla sport sto itu sinong ngabo kedukan di bariang pelang pelum ngala wat keleng sodong House nam Hajar arpo uba rojinian ulanang peniar ya ka jing trei jong u de ka baseng ya ka waste management business ham hak shnong Saidan Ribhoi district ka jing thumu hang ni ka long ban lum mi ki nyut ki nyer man pen wandur biang ya ki ban pen kelas bo ya ka kumta lala ru ban ai kam ai jam sha kumpa san pongun kinong shong shnong nalo ka jing kentiu ya ki kam penne mariang kani ka jing thumu ka ai kam ai jam ru iki briu hakaba ka ai ki lat trei kam trei jam ki bakit jing mun hakaba ya dei bat ki ru kompanya ya ki nyut ki nyer te hadin pan usnam archar khatnai arthom to lawan to lokdau te namar ba i kemi khun jonga ki sa sine ti ong pleno sine te mentang ngala play sine kala don saus nem mensuwa kala don tang ba hang ne de don tang sang saus nem menta kajing hai kun kajing preshitom ba jingilam lenti jong uba rojinian kala ai min siem he ki hajar ngot ki brio ka jilla Meghalaya bat ki jing trang jong u ban yo ka jilla ka ba kham khoi bat kham jirngam ka yai beteng ban kta ka leng dakini ki jing trei jong u rojinian layaram ban penmandur ka jilla Meghalaya bakan long ka wei na ki jilla ki ba khoi tam hapo ri India ka bolong ru kumba bodang na ka benta ban sumar sukher ka mariang da ka ba penne ru ha ka jo ka por ka khana pateng jong ka maulun bang Bureau Report DD News Meghalaya